nong aktin jong ka Shillong la jong football club uba sei borsa naw la kan tu yak sarkar ban kan shna company no yak JN stadium khanang ba ki pat ba kinum do ban net pe ban sakhi la da don ki jingile ka ki bakham he kani ka jingkan tu ba sei borsa na kalawan ra ru hadin ba ki babon ki pat ba ki la od la khnyum na mar ka jing duna palat bande ki ticket jong ka limpung gile ka duran kam uba sana ulakan turu ya ki pai ba no kershan bakim de ban kenran de no ban kershan ya ka Shillong la jong wat lada kim yo ticket Henry bakin yai kershan ya ka kenhun ula ong ru ba wat la ka jila Meghalaya ka dei ka badang duna ka jingbon brio Henry ka dei pat ka jila ka babon tam ki ba iye ya ka football kakerting juga di ba Seibor sana bangnya di nong aktin juga klub bala don ban pej ban hikai bandan baka academy team la kumba palat di Fosnem te mata ka klub la sekala bu enga bangalong unong aktin len unong don mentah ibun kiliang nalo kata te kata ka di kam jonga mentah ki ka challenge ko kong ka ba ngingi ni don haswa ba kan di ka tournament kan sedang ni pej ya ka quality jogi players lese ni compare kan barkiwe ki players ki baremdor tengi ni habagi pe ya kani ni smoba lese ka basdang ngini ka ngini ya simentai kani ka tournament de tamba ki khna ji gini of experience nagam ta ki big game nali ki game ki behe nagam ta ki jiban khre ya ka league ka Indian league te kamu ka challenge kolong ka khara mar ni ele persai ka SL team ni gini tangki I league team te ka challenge ka don lupa ka behe yang ngi tengah so dong ba na sagi pada kila bantit de kata ba jalan lupa ka jingi Andre semua pat yo blay nang kong bar pat ya ki coaches ki bala tre sitom hapo ke jelam jong u Jose uba ha ke jelam jong u mentang ke tim kan ya kun ya ka semi final hadir bala premru ya ka ISL team kong ke East Bengal te kata ka de ka bangi don ki strategi ki tactically lese ngila bonong ba kawan kumjo tangba kendiat kensoi kedon ke jing penper nomor ba ngihaban ban buri ru igatu kani lese ki buit bari ki jongi na kamata ka klok ba jongi hapo ke jelam junior coach tangba ya kini ki boro ka responsibility bat ba ki ba ke jing penper ka songi yo coach rangkat ki staff ki jongo hoi hagaban kong ma fi ba ngide ka I league team kamu nginan kam one step ahead ban poi hakataka level jogani ka ISL tim tapat haga semifinal ngile ya ka ISL team te Henry tanggawe golong ba ngila penlim ya ki ISL team ki barat ba te tanggata ngila dim sutuhi ba ka klub gani ka team ka bagi dan pok jelam jong head coach Jose Carlos ngangi gai bagi kena mata kilon confident what ban job ya ka North East United ban poi ka final vi teng ya kana ka kam ka bangi ngilakwa na do mainstream lalari mga di mano-manuro kadang ni kata ka frustration mano-mano kwa ban pe YouTube player dan ki player ba pe ka team ki pe yau brio la jong ki pe yau bahing basem la jong te kwa ban pe hiya hangku ha persya ta kamadan ladam yo ahi ngi sutu bakalong ka jing sosi ka bakrao te ngi suki khna jingi kini pun ki khasi se milakai ngalai bagi bahing jo ki phone yang ngale kumno sir ka tiket ngimdan teng ni susnai ngam ta jo ki bangim la malai tangkawe ke jing ajimut lane ke jing kudu golong ik sarkari nang kong ba kan kampen kre ik sediam ke behe ini khasau san hajar ina thai kam patlong ban ya ban tap uni ba it football jong inang ni bulan kam lagumur 1000 pojar ke capacity te ngasau tang jing kerpa ni kuma sarkar kalong rengkat benora ik ke tron behe apo Shillong haga ni ke stit ke jongi nam bagi ni football kajing tur sarkar season 4 balalong kebala kan penhe kloi stadium kanang ba ka tournament ka bakame ngila ban penhun ki pat ba ki ba isnai ha begitu tiket bagi ko pe je ne ka jina ka bitana ka phi ka state jongi ka de ka khandiat ki nongsong snong khamtam ki khasi ngai ki bakhambon ki lokal ki ba support kini ki ba na kiwe sigi jai ban riu ngaburam ki don ki balai ban kersan ik song lajong tenrei naga cingwan pat jong ni pat ba igum ba ukwa ban wan naman kirim peyeng teng nga susu ba kajing kersan ka khanye hang ni kajing don brio kemud ka population de state kalau ngabaret Henry kajing tu ju pat ba golong ka bajur
Tenda sabar pan lagi compare lagi kror ki don. Hale kimla wan pendak watang Hasan Hajaru. Tegamul ke klan bhaga ki fans ki supporters ki nonggur sam kamu ki kham klan baha ni ka nong ba ka jonge. Ka tiket na trai kala jan lut aga jing suto ka jonga tabar nga ngam dik uba trai ba ka ni ka kam ngasiwan ban page ban visit tharo kolong umno tengam tip than ya ka jing don juga tiket te kata mo fi gidan kam 100,000 silak tiket kadan Hasan Hajar te nak online la lepa te ka offline ngap kan no kadon ngatrai kala long ba kam binjar ba la pendak gini bodoh ka lain dai ta hangani ba selain kra kumsa golf club ru kilain ki jirong kumni tengah susunai ba bat kabangdan borong kolong subhaban map yangi kamdai hapo ka jing la ka ji kadai ka ba ka stadium ka baret te wala video na ha ka yeng ka ba pp page ru subha kershan ki club namar haba pi gamot kamdai ka jingi ka kuno ta haba yo page pet non point no tenre dimen support ya ka kat seba pp don ha ka jaka pp don polisi bon